berngem ke Sarkar Utrom namar ke jingkren persyak thma jong upum. Washington DC kabalangkan khamba ban sim syaliang jong ka US u admin jong Utrom ula berngem ya upup namar ke jingkren persyak thma jong u. Ka office jong ulio pup bakat sau ubade unong Amerika ban kong ban bat ya ke kampup hakabalang Katolik Kalasiam bakadon kajing per jingmut bat ke US hadin ba ulai ke jingkren ka bapen pau ya ke jingdon kam jong kajing de bat kijing ma jong ka thama lai thu baki he jong ka Pentagon kilakhot ya unong mi khmat jong upup sha US bat kila dawa ya ka balang Katolik bakan yeso lang bat ke US Henry UJ Vance ulakan taj kijing keno haka jingjur jong kajing kanat hapdeng ke US bat ke Vatican City ka Pentagon Kalasiam ya ka sinjam ka baklempat jujia menu-menuru da ka bakhot ya unong mikmat jong upublio bakat sau sha US na ka benta ka jingelang hakaba ki he jong ka Amerika kila penmi ya ka jing maham ka basyai bha ya ka balang banya hab bat ki jing mentoy jong ka US kat kum ka kaipot jong ka tanat pathai kubor ha US unong mikmat jong ka Vatican ha upanai kelalengkot ula syak penken mau ya ka bor sipai jong ka Amerika hadin ba upublio bakat sau ula ai ka jingkren kabong baka jing pensyong nongrim ha ka jing esngeu thu jingmut labu jili da ka jing pensyong nongrim ha ka bor publio bakat sau ubadei u potif ne uleng do banengkong ubarakha ha Amerika bod ubadei usiem bamenta jong ka Vatican City ulalong unong kontho ya ki polisi babuhai snong jong ka Sarkar Donald Trump bad ha ka jinglong tenrai jong ka ha kaliang ka kambari ka jing kiwin kalami hadin ka jingkren jong upup man la usnem sya kenhun kinongelam jong ka Vatikan haka kandai terik ukulalengkot haka ba ula maham baka thma kalawan biang bat ula kentho ya kajing de ka badon tenrai haka bor kajing sensyar haka perthei bat kajing sya leben jong kinongwan buhai snong ki he officer jong ka Pentagon kuntup yau Under Secretary of Defense na kapenta ka polisi Elbridge Colby ki batay ya kani kajingkren kum kajing persya abej ya ka Sarkar Trump ong ka kubor kading ke balapan me ya kijing ya kanat ha kajing ya dia pediang ka US bat ke Vatikan kadai kajing kren jong upublio bakat sau syakikin hun sipai jong ke Vatikan ha kanai terik ukulal kot ar hajar ar punriu ha kanong ba Vatikan kalong kajing kren ka bakongsan ka bankong jong upup batmai syapang kajing long jong ka perthei kum upup ha kajing kren ha ka ba ula kren ya kimat ki bajiliu upup ula maham ya kajing kela ka pen kuslai ha ka perthei na kajing kren bat kajing terilang jong ki bun liang syakasan perthei ka badan bor thamai ula kentho ya kajing syanya ka banang jur haka bor sipai hakikam perthei hadin katok kanesngi ba upublio bakat sau ula ai kajing kren uhe officer jong ka Amerika ukolbi ula khot ya Cardinal Christoph syakajing lang ka balakhang kerdep ha Pentagon ki he jong ka Vatikan kila bataya kane kajing kendu bat kilat pathai kubor kum kajing kren ka babitar hakaba ya kajing kren jong upup lapen ya klat kijimut bat labatai kum ka kubor ka bapersya ya ka Sarkar jong Utrom kat kum ka kubor ukolbi ulai kajing maham ka bajem kari Amerika kadon ya ka bor sipai banle ya kono ka kam ka bakwa ha ka perthei ka balang Katolik kala khamba ban sim ya kaliang jongka ka Vatikan kala sengser khei ba halor kate kajing lang ha ka baki babun ki he Sarkar kilio i ya kajing kedeu sya kajing long pup jong ka Avinon kum kajing ma ka balaburi ka bayade bat ka bor sipai jong ka Amerika kumta upublio bakat sau lapan singe no ya baro kijing temu banle sya ka US bat ulakan ta ya kajing khot na VP JD Vance banle sya kajing rakhedap sendam ka arspa sanpos nem jong ka Amerika haka sauterik unai tung